Ha kabede berkani ka CFC balawan ra angni. Aga jingsya kala kamslem mola mudur bet mau sanduri kene kan. Ndrai dang mentak senam hika kumne kalawan dang menen hubunai disembar lah dang kadang makla kan. Pai sembar. Tu kelas sedang ya kene ban wan tre. Pat kilawan ru ya kaban pan permission nangi kum kasdong ni kedong. Tinga kumurong ba jo ni kedong as dokumen. But ada dokumen hadu kata-kata nomor ba kejingwan ra ya kan ni kasir sih ni kalong kejing mentoy ke krau yang ni kum ki kun sinong kutau jong ni ka tan jong ni ka dong lai lendo bro ko we ha jaka bangin hap her sia no stoin lo na kejing don kan hang ni hajan kalong ba ngilala kan kloi ban le ita ki biadai bar hang we kendo pang kejing stom kamtam ha ki riu kan thai ki badon tu ki ba don pedang ki jarmet ki biok long ki tu teng tu mut haba ka jengai ka lenti kemut bateng kemut kila yo no halenti ndrei jingdon jo kene ni kalong ba lapan pau ke jingkemen ke krau yang itu kata-kata tungtang yu ini ke por ba kane ke jing tre hang ni kalong ka ba kinong tre hang ni kum ki kontak traktor pesim ni ya kine ki khandai photuli ki nadu kwartar ndo ka ni ka cekaban kin bu ban petia ya ki breu kala ya sasai bat ha ke jing tre ke jongki ha ke jing pai ke jongahi kalong ba lagu mung kene ke tre menta kamut 20% ladap tangi na benta jongi kilong kemi jong kene ka than ke irie jong kene ka subsentar bat mentang ila yo ban penkiu sha ka PSC te ngi kum ka dong shene ka no ngi song komen ba kala urlong ka jing thrang jongi kum ka dong shene ba khamtam na benta jongi kilong kemi ki ba pang bat ki ba lek kha khulum nama ladang ngi lek chadu sha civil hospital nong stoin ka jengai ka simpor pat lada la don hang ni pat ngi la long khamjan mar bro sikata ngi hakini kidong jongi ngi dang duna pha ya ka bangi lek kha sha ki hospital te ndre ngi kermen skam ba nang ni sakmat ngi nge skam bangin saya lek kha no sha po hospital bat na kermen ro ya ka sarkar bahkan penbiang na ka menta ki jing don kam ki staff bat ki dawai nang ya ka bangi na kini kidong bat ki thanyim don kam shu ban lecha ka civil hospital tengin yo no na kani ka PHC ke jongi kani ke jing wan jong ka PHC sa nong kencang kadai ke jing kerku dei tang na ka benta ki sunong nong kencang kadai ke jing kerku na ka benta ka dong ka than jongi pangilayo ya kani ka PHC pat ngilayo ban lum ya ki kisah kandiat kan soj na ka benta ban nginlet sa civil kala arab sibun yang na benta ban nginlet no hajan te ka bisa ngila yo ru ban tengkai bat kumcu ru ya kapor te kane ka dei ka mati jong i MLA ba barim jongi ba nadu ka jeng long MLA jong i ngila yo ban wan thung ya umon rem ban menta kala long sisa ka la urlong sisa ka nikah kam tengi ai kublai na ka benta MLA barim jongi iba amak milan persat ngimla ban len ya kata nomor dei ha ka jeng long MLA jong i ba ngila yo ban wan bu ya umanong rem ha po jong kan nega seno